Te ngin jam shuh sha tu ka dkhot kaba lai, ngan ïarap ïa ngi. To ngan pule kane ka dkhot kaba lai bad kaba saw. Namar ka ïasoh lang mo, kaba lai bad kaba saw. To kane kaba lai. Bad u Jakob u la ong ha u Joseph, U Blei uba don bor baroh u la mih paw ha nga ha Lus ha ka ri Kanaan, bad u la kyrkhu ïa nga. U la ong ruh ha nga, ha khmih ngan pynlong ïa me uba seisoh kyrhai, bad ngan nang pynroi ïa me, bad ngan pynlong ïa me ka jaitbynriew ba bun paidbah, bad ngan ai ïa kane ka khyndew ïa u symbai jong me hadien jong me, ba kan long ka bynta trai junom. Lada ngi phai na kane ka dkhot kaba lai bad kaba saw, ka dei ka jingïashem hapdeng jong u Joseph bad u Jakob, uba long kpa jong u. Kane ka jingïashem kam shym poi nyngkong shuwa sha ka jingïakren shaphang jong ka jait jingshitom kaba kumno u kpa jong u Joseph u shitom. Kam shym dei ka jait jingïakren kaban ïakylli pyrthew naduh mynno ka la kem kane ka jingpang. Bad kumta ter ter mo, kumba ngi long ma ngi ruh, da ngi leit jngoh pang te ngi ïakren ïa kiba kum kita em kiba ïasoh ka jingpang ka jingshitom jong ki paralok lane ki bahaïing ki bahasem jong ngi. Hynrei kane hangne ha ka rukom buh ïa kane ka khana, ngi ïohi ba u kpa u kren ha la u jong u khun. Bad haba u kren, u ai nyngkong shuwa hangne ïa ka jingïadei ka jong u bad U Blei, bad kumno ba u ïoh pdiang ïa ka jingkular na une U Blei uba u la ngeit. Ka dkhot kaba lai ka ïathuh hangne ïa katu ka jingjia mynhaba u mih na la ka jong ka ïing ïa kaban leit shatai shapoh Haran, sha ka jaka ba u para, ba u hynmen jong ka kmie jong u, u shong u sah. Ngi kynmaw ba la thoh ïa kane ha ka lynnong kaba 28, ba u Jakob u la mih napoh Beersheba, bad u leit sha ka ïing jong u Laban, kaba u shong u sah hapoh ka shnong Padan Aram. Bad ha katu ka jingïaid lynti, hapdeng jong ka jingthait bad ka jingkem jong ka miet, u Jakob u thiah ha kawei ka jaka da kaba buh syngkhlieh da u maw, ha kaba u la phohsniew ïa katu ka jingkieng kaba pun na khyndew sha bneng, kaba don ki angel kiba ïaid bad kiba ïakiew ïahiar. Te ïa katu u Jakob u ai kyrteng ïa ka da ka Bethel, lane ha ki Khasi haba ïa pule baroh shi katto ïa ka ka Bethel. Te katu ka shnong kaba jer kyrteng u Jakob kum ka Bethel, ka kyrteng tynrai jong ka ka dei ka Luz. Kane ka long tang ka jingpynkynmaw ïa kaei kaba la ïathuh ha ka lynnong kaba 28. Ba dei hangto ba kane ka jingmihpaw ka jong U Blei ha u Jakob, ba U Blei ruh u ai ka jingkyrkhu ïa u. Bad ïa kata ka jingkyrkhu u Jakob u sumar kyndong ïa ka bad u ïathuh ha u Joseph uba long khun jong u mynta. Bad kane ka jingïathuh ka ai jingpynskhem mynta ba u lah ban shem ïa la u jong u khun uba la duh jingkyrmen la bun bun tylli ki snem. Bad ka rukom ïathuh kane ka dkhot kaba saw ka ong, ka jingkular jong U Blei ka long ban pynlong ïa u Jakob uba seisoh kyrhai. Bad un pynroi, bad un pynlong ïa u ka jaitbynriew ba bun paidbah. Te ha kine ki kyntien kumne, kine ka jingseisoh kyrhai, ka jingroi, bad ka jingpynlong ka jaitbynriew ba bun paidbah, ban kynjoh shata, ngi ïohi ba u Jakob u ïoh 12 ngut ki khun shynrang bad kawei ka khun kynthei. Nangta shuh shuh ha ka jingïasoh pat de bad kane ka jaitbynriew kaban sa mih, ïa ka kyrteng jong u Jakob la ai kyrteng thymmai ïa u da ka kyrteng Israel. Nangta pat de ha kaba ïadei pat bad kane ka jingkular jong U Blei, kam shym kut tang ka jingpynroi ïa ka longïing longsem na ka syngkai jong u Jakob, hynrei la kular ruh ïa u ban pynïoh ïa ka khyndew. Namar ka jingbun briew khlem ka khyndew ka long kaba thylli. Te hangne ngi ïohi ba U Blei u kular ba un ai ïa kane ka khyndew. Kam dei ha Egypt mo kane. Kane ka dei ka jingïathuh ka jong u Jakob ïa kaei kaba la jia hangtai ha Luz ne ha Bethel hapoh ka ri Kanaan. Ba ka khyndew yn sa ai ha u symbai jong u Jakob hadien jong u ba kan long ka bynta trai junom. Kaba mut beit ban kren da kaba shai ba U Blei u la pyni ïa ka jaka, tang ba ban ïoh kynti ïa ka kam dei ha ka por ka jong u Jakob. Ka dei ha ka pateng kiban sa mih khap hadien. Te kata ka long ka jingkren ka jong u Joseph, ka jong u Jakob ïa u Joseph ban ïathuh ba une U Blei uba ma u u ithuh bad ba ma u u la bud, u long U Blei uba ka ktien jingkular jong u kam dei kaba thylli. Hynrei ka don ka jingkhia ha ka bad kaba thikna ka jingpyndep ïa kita ki jingkular baroh. Te hangne long ngi ïohi ba wat hapdeng jong ka jinglong tymmen ruh u ïalam hi ïa la u jong u khun ban pynithuh ïa uta U Blei uba u ngeit. La shisha u Joseph u la ïashem ïa une U Blei ha ki khep ki khep kiba pher pher jong ka jingim ka jong u. Hynrei ban ïohsngew pat de ïa kine ki kyntien na la u jong u kpa ka dang pynskhem bad ka dang ïarap shuh shuh ïa u. Te i long iba ngi ïakren ïa kine ki dkhot 3 bad 4. Te phi don ei ban ong hangne? Phai biang sha dkhot kaba 3. Kato ka jingong jong phi mynne ba u Jakob u ri kyndong ïa kaei kaba u mad ha Bethel. Kaei kaba nga don ban ong ka long ba kato ka bynta ka jingmad ka jong u Jakob ha lade shimet ha ka dur jong ka jingphohsniew. Ha u u ri kyndong kaba mut u ñiewkor ïa ka. Bad namar ba u ñiewkor ïa ka, ka neh ha ka dohnud ka jong u. Bad mynta pat 11 tymmen ha tmier jong ka jingïap, lada ngi phai sha ka jingïakren jong kine ki arngut ha ka jingthiah pang, u phla shynna ïa ka ha la u jong u khun. Bad kumba phi ong, u wanrah ruh ïa ka kyntien U Blei ba don bor baroh. Kaba mut ïa kaei kaei kaba u ïoh ha ka jingim ka jong u ha ki snem kiba la leit baroh na U Blei ha ka jingphohsniew, mynta ka wan ha ki kyntien kum ka kyrkhu kyrdoh, ka sneng ka kraw ïa la u jong u khun na la ka jong ka dohnud ka jong u. Kaba mut ka pynskhem ïa ka jingngeit jong u ha U Blei uba im. Ka bet ruh ïa u symbai babha ha ka dohnud ka jong u Joseph ba u nang ïai skhem ïa ka jingngeit ha une U Blei uba im. Bad ka pynskhem ruh ïa kato ka daw ha ka lynnong kaba 47 ki bynta ba 12, ba u pynkular ïa u Joseph ba un ym tep duh ïa u ha ri Egypt. Hynrei ba un lum un lang ïa ka shyieng ka jong u ban leit rah sha ka jaka haba ki kpa tymmen, ka mut u Abraham, u Jakob, u Isak ki don ban thiah hangta. Kaba mut katu ka jingkular kaba u ïoh mynnor, mynta ka paw ha ki kyntien 11 tymmen shuwa ka jingïap, ba une u briew u tip thikna ba ka Egypt kam dei ka ïing shongneh junom ïa u. Shuh shuh sa kawei ka bynta bad pastor. Ki don ki kyntien ba u buh ban roi kyrhai, ban seisoh, ban pynman bun paid. Ryngkhi kine ki kyntien ka bud kyntien ban ai u ïa ka khyndew, ka mut ïa ka lum ka wah, ka ban long shnong long thaw na bynta ki khun Israel ha ri Kanaan. Kaba mut kumba phi ong ban ïai ban biang sa shisien, ka jingbun paid khlem ka khyndew kaba thikna ban shong ka long lehnohei. Kane ka dei kawei na ki bynta kaba paw shynna ba ka jinghikai ïa ngi ba ngi hap ban ñiewkor ïa ka khyndew ka shyiap kaba U Blei u la pynkhamti ïa ngi ba ngin shong ngin sah. Kata ka dei ka bynta kaba don ba pastor. Oh, ai long kito ki kpa tymmen namar ba u dei u Jakob uba kren ïa kito ki kyntien ban pynkynmaw ïa ki jingkular ki jong U Blei. Ha kaba ïadei bad ka jingleit thiah ka jong u bad ki kpa kumba ngi la ong ba ïa ka jingleit buh shyieng. Kan nang dei shuwa tang ha u Abraham bad ha u Isak. Namar u Jakob um pat ïap, te ma u te ba kren. Tang long la kren lypa ïa katai ka ban sa jia te. Kaba nga ong ïa phi ka mut ba une u Jakob ne ha ka jingpeit bad bishar ïa kiei kiei kine ki kyntien kiba ngi ïa pule lyngba kine ki dkhot em. Bad kumjuh naduh kato ka dkhot kaba khatduh kaba pynkut ïa ka lynnong ba 47 ter ter. Une u briew u long rangbah shisha. Ka mut kata kaba ngi ong ka jingïap kam lah ban pynsmiej ïa u te. U kren ïa kaei kaei khlem jingsmiej ban tur ban pdiang ïa ka jingïap ka jong u ruh. Hynrei ryngkat kata u pynkular ïa la jong u khun ba na kaei kaba kan sa jia ïa ka met ka jong u dei ban pynphai biang sha ri Kanaan. Oh, long kaei kaba ïa bynrap kyntien mynta ka long ba mynne phi ong te ba ban thiah lang ki kpa kum Abraham, u Jakob bad u Isak. Te nga shu bynrap ban pynshai. Hynrei u dei tang u Abraham bad u Isak, namar u Jakob dang im te. Te ngi ta ban rah ïa ki shyieng jong u. Ban rah ïa ki shyieng jong u.